ka New Tribe Youth Council hani ka sngi klakan mau buram kerpang ya wo kyang nang ba hak sngi lengko dap chispa an ru pulaisnam jong ka jing klat ka jongu ya ka program ba kerpang lasdang da ka jing bu sentiu bar ka jing ngap jar ba 10 minute ha ka ba lapen long ya gani ha State Central Library aba keren ha gani ka sngi na ka leng Vice President ke HYC ba Ji Maulong ulaong ba kum kani ka sngi ki kanhun ki kan mau buram ya uni uklawat Henry la da pai pat chak sorkar ni yoi bak sorkar ka le kelut bat ka klem kan mau buram ya uni uklawan nagleng presiden barang ba jo ke HYC uba Roy Kupar Sunrem habakren hagni jinglang balengkot ulaong ba wo ke ang nong ba udei uriu krau ba klem pendam yaladi Henry uyeng banyale bat man pen ki im ya kata ka mensim yale jong ka jaj penriu ka ba hadu manta kidang yale bat kan mau buram ru ya uni uriu krau jong ka jaj penriu uba senram ulaong ba ai ba kani ka sngi kan dei ka sngi bansa jingkan mau yangi baro lada wo kyang nong ba ula banyale persya ya ka bor jo ke hima ka ba krau hak tu ke bor mangiru ngidei benyang yale ulaong ba kasnam jong wo kyang nong ba kasnam jung tirosing bat ki wei ki klawat ayai tut ha ki titsnam ka jongi bat kadai ka kamram ka jongi wei pa wei man penne pensa banyada yala ka jong kari bat ka jaj penreu nam ta jik syak ring merau adok li patat adu bundayap ki jong ki doai bakan kesni khamtam ini sipai jong ka jaj penreu khamtam ini ikot jong HYC doai bakan kesni kan long kata kesni kaba ni ngin bu ka dok nuat balada bu kyang nong ba ula bansha hati dok li doai ba mangiru inong tak nuksa dam tak kejat genriu bangiru ninyale tempiang temri temsmit bat khamtam temping ke jingyam kum bejuong barok sipai rang ba jongi wat tiang apa piale entar kejat genriu ken mau maka kejat siang ke jongki ko ada lupa hajil kata kadi penting ke ba rok istong ke ba penremai ke mensiam jonga doai bakani kasni abang ikan mau buram abang por mentah niru abang syakri kejat genriu nyenlong kumbo yang nong ba bahadu unda yakru ulong syau tong nuksa ulong syau tong keluar ulong syau kita urang ba ubla elam ini bengin long kita sipai kita fly Oi, kum kadi kasni, babun, dikwe pat kubun, kin mau burom, yau niu diu krau, klawat, coba jai diu, Andre, kosmosi, hakin kasni, ni bah bedai, buat kin mau burom ya kini klawat, jongi, aduh, yau tirot sing sim, buat iki babun. Khamtam le haka di kungkani gasni ni bak sorka kala le kelut le malak ban pedon buram kerpang ya kungkini gerak hidup rau jong di gejat periu jongi bami nak di gejat periu jongi diskusi banong bakum keseng bang ibut di dinjat jong di gerak rau kawat jong gejat periu babun ki isu bakum keseng kayang banyaki bandawa nak sorkar hendrai ngi bahkan yang sorkar kesengap mutrop bat ngi bakal lek kelut bat kawarak penban dah kita kecing dia tamasa ban kesemua bah mabun pun samla jong kajai periu bakum kajai periu di angnut ya kejingkelah di angnut ya kejingkermen nak bentar kelawai pateng jongi penyan ai bakani kesngi hukum keseng ya si ini tidak jong kejing kenal buram kejongi yau ni kelawai kan ya peteng hakikam ki jongi lingba isu bat khamtam hakari kejingat nanti ke bangin sapteng yau ni usnyam temai di kermen skam
bakum kisipai iborok kawai inang don ni kata kami siam banginang yaya kun inang yaya le inang yaya mi sekamat banginang peteng ban put urlom ya kita kecing jawa barang sateng bakum keseng rajia ibu nak kapor takmat kesokar ai baling ba kani kesngi kan bikin mau yang ni wai banginang dai kita kisipai barang hapan yakun hamadan jang don kam ya pi wai cai kan riu barang don kam ba ai ba kami siam jong uniu kelawai ukiang long ba kan nyai siap apa ko don ba kami siam ke jong wai tentang ini kertian di bak senja ba di baling kot im ke keteng sa kanam jong ni kelawai ke cai kan riu Masih nanti berhim jendan ya kejing im jong di kelawai. Nak tak kata ngong bah kamdi tang kasni kebangin kenau buram dari kasni kebangin pusuan. Ukiang nang ba kumbang itip. Bau dei nong yelam belajit kerpang da kiblai. Dei nong yelam belajit kerpang da kiblai. Nak tak kata hadu kejing yak how to life pasti pendam akamon jong play am akamon jong play yo kyang nang ba la thong yo ya ka puram la thong yu ya ka spa ndrai na ka benta ka jaj benrio puloi ban yap utulai pasti kan mat ya ka jingya ak benta ka bang kena hadu kata-kata na ka benta ban im kari ka jaj benrio ni kilong menta ni hak ban puson kai ka bamangi kum kolong mentangin ayah kejat bener. Kidong yele iblalenyo la ayah kesep kesnam. Gila ayah kejingim ke jongki. Ndre ayu bamangi pan in ayah pa kejat bener. Kejat bener kadon hapteng kejing yele kejat bener kadon hapteng kejing yakun. Sibun kimat kijura kumbala keren du vice president belak bersngau bak kejat bener jongi kadang yaya kun kadang yaya le. Kaya ipar kabak katong gejongi kabak kum kilong menta bangin bu akmat ya kejat benriu jong kejat benriu la pendam ya ledi hakmat jong kibor kibanabar ubaklam ya pendam ubaklam ya pen yak hok long renyeng jong kejat benriu nyotrap kajongi bat kham tam e belayeng ban yale bat ban pen sngau ban pen kiem ya kata kemen sim yale jong kajat kendri nyotrap kabiye ya kajongi ya kabatak hadu kani resni nidang yeng bat nidang kenmau ya kani resni ka kerpang ya bakum kajat kendri mila duk yo ne urukra ai ba kani resni kande resni ka ban pen kenmau yang ni bakum kajat kendri nyotrap wo kyang nang ba ulam plet ya usembai jong ka men sim ban yakhi ban yale ban yakun om ban pendam lada wok yang ngbau lala benyele yang kabor sorkar kabor jong ka hima ka bakhrau gitu gipor mangiru akni khlemat ka bamenta ihap banyeng benyele namar ku mengaong bakasnam jong wok yang nangba kasnam jong sim tirot sing kasnam jong ikrawat jong kajan riu kadang ye duat hakit hitsnam bakkan bakasnam jong riu kra kadang ye duat hakit hitsnam gitu kaya kamram ko jong i ban penne pensa ban yele ban yada ela ka jong dari ko kaca pari ile ben kenma hamtam kit khat jong sek ba wo kyang ang ba sim layo ya ka jemput kubur sim layo ya ka pansiat bu unong sengsyar nrela ay u ya ka mon ban ji laun yele laun pendam neon IT ya lagi bat ngitep ru kai bo wo kyang ang ba ulah ji ulajit ban len ladi ban IT ela ka jong ka jengem nak benta ban yada ela ka jong ka ri ba ka cha akum kani kasni kapen kan mauru nga ya kentien ki boong but when God wanted to make a king out of David he did not give him the crown he gave him Goliath bau beli wa ban pelong sim yo David sim la ai u ya ka jing pen ko bor lani ya pansnya rela ai u ya Goliath lan yo Goliath ban yakun kajuru ya wo kyang nang ba sim layo ya pansiat sim layo ya kajing pen kubur reulay kendu ya Goliath kajing ka jung hakum ka to kapur Goliath hakadur jong kahima ka bakrau kahima ka batmu ban sengsyar halor ki beri ki jong halor ki pardot ki parasnam ki jong klam
ka nyokor ya ka hok long try ka jong ki brio ki jong ni akum ka to kapor bo kyang nang ba legit ban yakun yang ka ba yau tau gulayir lani ya kata ka hima ka bakrang hoi ula syak rai penyap ringim dai ban klat pan bawa kyang nang ba kum syam la rem ula syak penyap ula syak stin pasi re syam la rem balai syam la rem namar ba ka mensiam yakun ka jong u kadang ya tiet kadang ya pen kan mau yang ni sispa ngru mulai li islam wat hadin ula syak stin pasi kata kere ka jing sisa ka bangi ni hapen kan mau akan ika penting ke pabenta kumjuru satang artli gisni ngin sarung ngin sajam shauni usnam ubat mai usnam arjar arpundriu isol thu bakum gajat pendriu bakum ki kun samla jo gajat pendriu ia kendu ia kita ki gulayat ki batmai akini gisnam mat kini ki por ki pabenta ki gulayat hakadur jo kajing bom yo kam yo jam wat langi biang kakerdan puli ka jong ki gulayat hakadur jong kajing kerni jong ikun samla ki jongi how drugs ki gulayat hakadur jong kajing syak lebur kajing syak kini jubor ya kaspa kapau ka jongi lakalong hakadur jong ka khendo ka siap lakalong hakadur jong ki marpo khendo bat khamtam e ki gulayat hakadur jong kata ka system nani ka kajing kuat jong ki beri ki badon hakabor bagi kun samla ki jongi kindai kinong snap jar kinom ang yala ka jong ka sentur wala ki yoi bagi don ki jing sya nyon ben yala ka jong kari bakajat kendri nia kendu akum kani kapor ngakwa benong lemba kani kapor ya ki samla ya ki sipai jong ka senge chuaisi bagi kun samla jong kajat kendri bagi ni ki jingja ki bagi kendu ki bangi yoi ki bangi syam na kasngi kimdai ki jingja kita kijingja ki basuja la ni ki accident ndrei ki jing yurat bagi jing persang ban yurat ya kini hok long try ka jongi halor ka khendo ka siap bat ka jing keli ka bangi hap ban keli ya la din balada don ka jing sya yurat ya la ka jong ka khendo ka siap ya la ka jong ka ri ba ka jat ban riu kai ka bangi ki dei ban le ngangas ngo ba ban don ka jing yurat ya la ka jong ka khendo ka siap ya la ka jong ka ri ba ka jat ban riu ka kamram ka bangi ki dei ban le ka dei ban yakun yakum kita kijing syak yurat kata kari kemang kwa benong yang hilang baru hoi ngimlak benlen bagi kun samla ki jongi gisngo duk mensiam ki dom bateng teng ki kulmar cimut ngimlak benlen bagi kun samla yak ban mi nala ka jong kari nala ka jong yeng ka sem nala ka jong ka snong ka thau syakiwei bat ki jaka syakiwei bat ki snong tang ban im ban yo ban kamai ban besai la ka jong ka yeng ka sem bun ru ki kun samla nama kini ki jinglong jingman ki langop sya ki ha ki jing stiu ki babunjat how drugs pat kiwei don ru ki kun samla ki belak du ya ka jing kermen ki bom don jing kermen syu la kalawai ka jong ki kan long kalawai ka bedum ne kalawai ka besar dengan kwa benong belamba kan iga sngi ka bangikan mau puram yu klawat jong ka jat ubapen kan mau yang iya kata mensim bangin ya kun ban ong ya kun samla ya ki khot jong seng bakat surga jongi kadang mi kat baka mensim ya kun ngidang don kan mau bangim ngimdei kajat penriu kabala syakrem kabala syakrai penrem ngidang dei kajat penriu kapadang ya kun bakat bang ngidang ya kun nginom rem dalai ru kata kali kubur kabang akwa ban bu Ahmad jong ki khot jong seng bat kumjuru sya kikun samla jong kajat pendriu ko jongi ikwa ban pen kan mau ru bayang kaseng chuaisi laseng om namar bengin snapchat laseng ya kaseng chuaisi bengin long kasur ban kren ban pen pau ban yakun bat khamtam ye ban yada bat ban pen pensa yalah ka jong ka hok long try kalau ka khendo ka siap bat kani ka sniru kani ka sni ka mga khot ya kit khot jong ka sai ba ai bangin long ka kasur ban mi syakmat ban yakun om bangin kenran dien abang yo i ki jing e ki bakajat pendeu ka kendo agini sni bat ki buat pementa ai ba ka mensim nong yakun jong buat yang ba kan pen ki biang yang i yakum ka ni ka buat bangin mi syakmat ban yakun yakini ki jing e ki bang yak kendo bakajat pendeu
ni hap ru ban kan mau ban pen small tu ban pen small ya ni kum kit khot jong ka jai pen riu ni ong ni du men sim bangim biang kam biang jam ngim don kan ni ngim don ka tai di ai ba kan ni ngasni kan khot kan wer kan pen small tu ni balada om don kalat ban yok kam ya jam ai bingin sina la ngin thau ya takala balada ngiyo i bakadon ka jingbang sak bampong hakani ka imlang salang la kalong ka sensyar ka kadar ai bangin dai ka sur ngindai kata kadak ka ban pen pau ya kata ka jingbang sak hakani imlang salang la ne ka sensyar kadar ai balada ngiyo i ko drop las dang drop ya ki kun sama jong ka jat penriu bat ya ka jat penriu ber koi ai bangin ya kun nin mi sakmat ban ya kun bat ban rak dengkong yau new drop sebelah rung hakani gali ka biet ya ka jongi bat ka bakhat do bala dang yo i baya khndo ka siap ka jongi la dang yo i baya kani ka jinglong bakarpang ka jongi lasdang banwan ban yuro da ki wei pat ki beriu la ne da ki bor sin syar ki bom it yala ka jong kari yala ka jong khndo ka siap ai bam mangi nyin mi syakmat ban yakun klam ka jing tieng pari kan mau bawa kiang nang ba syam layap bangi ngin tieng kan mau bau wo kiang nang ba syam la len la di ban ai la ka jong ka jing em bangi ngin sulong tang kinong pet perman la ning kinong pet kai ba kiwei kin rai ya ka lawei ka jong ikum ka jat pendri ai bangin kan mau ya kami bau wo kiang nang ba syam la yap bangi ngin tieng ai bangin kan mau bau wo kiang nang ba syam la len la di bangi ngin long kinong pet kai la ba kiwei kin rai ya kata ka lawei jong ka jat pendri ka jong ai bang news nam arja arpun ria news nam baka jing tieng kan kela nangi sekiwei pat kiba senchar don bor halor jongi ai bang news nam arja arpun ria news nam baki kun samla jong ka jat ria kid khot jong ka jat ria kin yang yale la kalong yu drugs la kalong ya ka bansau bampong la kalong ya ka jing yurot la kalong ya ka jing le don bor halor ka khndo ka siap halor ka jinglong bakarpang ka jongi kum ka jat penria kan mau kani ko we bau belai ko mga ong syam la ayu David ya ka crown lan ya ka pansiat nriki u ayu u yo Goliath ka history kam syam la ayu wo kyang nang ba bau imsuk de la ayu u bun lan ladi ka juru yangi kum ki khun samla bat ki khot jong ka jat penria ka history ka pet la ka jat penria nyotrap ki khun samla ki jong ka ki jit ya ka jing suk ki jit ya ka jing tieng jing smith ne ki jit ban yeng ban mi samadan ban yakun ya kani katma kabakum gajak berim ya kendo kamadan tma kadona khmat jongi ki giant la ni ki Goliath ki yeng hapersya jongi bat ka history kan rai bagajak berim nyotra bat ki khun ki jongka ki yeng ban yale ban mi samadan tma ban yale ya kini ki ramha ne ki jit ban long ki khauput bat ban IT ban surrender ya ka kendo ka siap bat ya kari bagajak berim karai ka syong hanga banapi nga kentu ya wei pu wei khot jong ka seng ban nga kentu ru ya wei pu wei khot jong ka jat berim ba ai bangin dong bangin ya teli ngin ya yang ka wei bat ngin penting na ba ka men siem ban ya kun jong ki klawat jong ka jat berim ngim dei tang menta sispa nru pulai teli gisnam ni kan mau kan ni dari ai ba kan men siem ban ya kun ka bo kiang ang bau la ai hangi kan ya im bat ka jat berim nyok trep buat langit dan tang sidana lanai tang si sembok kau hapdeng jo kan ri India ka bahe de ka men sim ban ya kun jo ka jat berim nyok trep kam dei bandu kam dei ban yam